Hab deng ka jing dum ba jing ha ka perthei Pi wan kum usyarak ban ai jing kermen ba jing shai Ba jo storytelling don ubriu ba don mensim Uba kloy ban kner la kakti haki por bang irit niu Pio ia ka jing jau jongki para bri Bat pi kloy ban ai jing kershan klem da kap nap lade Kublai shibon ba jong story telon lindon Ba pi kloy ban yarap yaki baduk ba jenjar ka jing senai jong pi Kalong kum ka liu ka ai jing im thumai bat pen kmen yaki bril Ngi ai ngu ya pi na chpian jong ka men siu Ngin yai ken mau yaki kam ba pha La ha u slap ne u liu dung Habaki para bri ki lengo bat mat kuslai Pi wan ban te ka jing Ban penja ya ka snusi Ka jing itrei shitom jong pi kam ju kutang haki khana Henrei pip ni da kam haki baduk barang libat ki baswai Ka jait pen riu ka sno sarong bangi don yau ba kumpi Unong ya lamba don men siem pakang ban sain dur ya kalawai Wat laki ding kang ki don pi nem ju ken randir Ban pendap ya ki jing don kam Jong ki to ba shem jenja Ki history bat ki khana kin Nem ju klet ya ka kerteng jong pi Namar ka jing spy jong pi Kapin ya ki men sim bala du jing kermen Kublai shibun ba lindon Unong kershan ki baduk bat ba jinjar Ublai untep jing kerku kerhai halor jong pi Junom la junom ka kerteng jong pi kan sa kan mau